ka Akashwani Shillong ka khubor wan puleru Elma Arwar kimat bakong san jong khubor mata ka step ka khat khandai tare ujumang kilong lejingo umiti rang ba ka jela u konrat ke sang ma ya kasnong tangmang ka badon ha is khasil siswek pen pa UMP ka tura usaleng sama badon kam kerki ban pengklan ya ki bor pahara khaput ki ba pahara ha khaput jong ka India bat Bangladesh da ka jiya pat ba hatura yalam unong yalam kaliang persya u Dr. Mukul sangma ban penpau ya jing ai burom ya sipai jong ka ri India but on play ka Archaeological Survey of India ya baro ki jaka bo jing kemau ha ka singira ke ya ka International Museum de ka khubor ka babnya uminti rang ba ka jela u konrat ke sangma u lalik jingo ya ka snong tangmang ka badon ha is khasils ka badelu ka sin ka baningkong bo uminti rang ba ka jela u bosyong ha ka syuki u nek jingo ya ka te ka snong la ban ka do ba ka ni ka snong ka paunam na ka benta ka jing tingat jong ka mariang ka jing sna tengrai da kisit bat ke jing thanjan ha kani ke jing jingo jong kunat sangma ulabat ha ek he sarkar ban thiet ye ki marrap bat ki machnakti jong ka snong khnang banyo ai sngo bahasa ki wei pat ki riu pakhman ukonat sangma ula pentip ru ban thau thmai ya ka handicraft training center ha te ka snong ban pinbyang ya ka jing dong kam bat ki jing kai kat kum ka juk menta ula pentikna ru ba ka yeng Thmai na ka benta ka Tangmang Secondary School on Samang Pisa Kerpang lemba ka skim penroy ba Kerpang jong menteri rang ba ka jelam Halor kejingnya kenat ke Banangjor hapading ke India bat ke Pakistan hadin ke Operation Sindur udokhat ke Lok Sabha usaleng sangma ulang ba kedangkam kirki ban pengklan ya ki bor pahara khaput jong ke BSF ke ba ap pahara ha khaput jong ke India bat Bangladesh habai klan ba kilap thai khubor usaleng sangma ulang ba kejing pengklan ya ki BSF ke de banlong ke jing thu ba khmat jong sarkar namar ke Bangladesh kala ban bu jing ya ki jela ka than chatai lamigi jong kari India usaleng ulo ongru ya kani namar baka Bangladesh kalasan ya tili hakari China haka bayadei bat ko all weather friend ule UMP katura ulai thuru bawla de penpintip syakatanat kampoye halor ke jingdon kam ban ker ya upur usam bro ko wei susu usaleng ula penpau bade bandon atli kikhtem jong sipai BSF harilum jentia bat harilum garo bat kijakan nak benta kate ke jingthu kidang wat hadu menta usaleng ula kenturu ya sarkar baka de ban simkhia namar ka jingwan tu kinong Bangladesh bat ki Rohingya sharilong garo ki bon bham Uway unawat RTI na East Gentile Sisig ubatip keteng kum uba Richardson Siangshai ula IT ya ka jingkerpat jong ka right to information ne ka RTI siya ka office jong Deputy Commissioner ka jingkerpat wat RTI ka longban panjing shai halor ka rukom trekam bat ka jing trekam jong ka District Selection Committee ni DSC ka jingkerpat RTI jong uba Siangshai ka longban panjing shai ya ki rukom trekam jong ka DSC bat banweng ya ka jing balapan pau da kinong apply kam trais la ban kdo ba kinong apply kam kila penpau ya kejing bom suhun halor ki rukom jiet ban nakaliang ubasang syaru la kemen ba kani ka artikai kan ai jing tip ki ban kam kani kejing kerpat RTI jong ubasang syai kalong ba ukwa ban kentiu ya kejing long khut ha kejing trekam ba kejing khut jong ka dia sim Kasolkan Meghalaya kadang don jing hu ban pin he ya ka kat lingsun ha umroi ban plilat ya ka jilla ha ka liang ka kam jungo kai phei kat ba ka jing thu ki dang ya shakmat ban ailat ya ki lingsun ki ba kham he ban yar hadu usnam ban wan kat kum ka ji tho u commissioner ba secretary katna tourism u ba CVD ding do ka jingwan ra ya ki direct flight na Shillong Lakshmi Linti ba kan kring ya ka jingkeu ka ba kraw ha ka jingwan ki nong jungo kai phei u ba ding do ula pen paru babon ki nong lek nong ki bajuyar hagauti airport menta kila yawan bet apo Meghalaya ka ba pin ya ka jingdawa ka ba khan ka ba la lupa susu ban pin khre ya ka jingke ka ba Lakshmi linta ka soka kelas nang ban trailang bat kinong pinya ya ki kam jungo kai prhe ban pin khan ya ka jingtei ha ki kam jungo kai prhe kane ka kenthup ya ka jingpin he ya ka jingdon jong ki kali jungo kai prhe ka jingpinya bala sha hi kai bat ki homestay ne ki jakasa ha ka leng ka jila susu ka jingpin mana ya ka linti ya lingsun jong kakat lingsun ke batmu ban pentre kam haus nyam banwan ban penla ya ki lingsun Airbus A320 ban yar Shillong na ki babon kinong ba jong kari India kani gadai ka Akashwani Shillong ke balam sipi ya ka khubor
Kajing sinabiang ya kayaw musyang market complex sa Juway, kalaya siya hakamba atusan na kasispa na project kababa atusan po indrupo clothing ka lapendap hapo saunay hadin balasang biang. Wemeli ka Juway uba wailat miki sila ula lek jurip ya kani ka jaka bat penpau ya kajing smos kambo anak pendap ya kani ka project hakapor balabu kabalong hapo asnem. Kani ka project kalaya siya prang bah hakaba lapendap atusan na kasispa hapo saunay. Laban kedua bala IT hak Jaintia Hills Autonomous Council bahkan pinyat berkini ia kini kayau hadin bala deptim. Ha kajing pen ya kajing ya teli ber kajing snow sorong ya kajait benriu unong yalam kaliang persya kaying dorbat hawan kejela u menteri rang ba berim kejela u Dr. Mukul sangma ulai yalam ya kajing ai pat ba hatura da ka ba ai burom ya kajing slur ber kajing ai tilud jong kisipai India kani kajing yalang ka bala penong hapo kajing betha jong kanong yalam jong ke TMC ka mamata baruji la penyeso lang ya kedekot jong keseng bat kinong song ha kajing pen ilang ya kajing burom ya kinong ya da jong kari kani kajing ai pai ba kalong kadak kum kajing sngongu bat kajing IT ha kajing long balapun scam dak sipai bat kajing ai burom kamsim lakut tang ha kajing ai pai ba lapun long ru ya kajing thang bomti ha pol jamit ban pin i ya kajing long ka basngorit jong kajing perkhat bat kajing burom lang ha kani kasni kinong snong ki bakun thup na lu samla lembar kilong yeng jong sipai ki la thang ya ki mamati kum kadak kajing burom ya ki tu ki bala IT ya la kajong kajing em ha kajing syakri kajai ben riu bat kitu ki badang yai beteng banyana ya kari manla kasngi Katna Archaeological Survey of India ni ke ASI kala pentip ba kajing penrung syabaro ki jakabu jing kemau jong ka ASI bat ki jakabu jing tho hakaleng kari la Henung kasngi hakasngi rakhe ya ka International Museum de katna culture jong sarkar pelen kala pentikna baka ASI kan beli ya kisan po atli ki jakabu jing tho jong ka bat boro ki jing tre klem dong ka man se pisa da ka bat huban pinslur ya ka jing simbenta jong ki pat ba ki ba khambun ka jaka jong ka ASI hakaleng kari India kabu ki katu katni ki marpo khndo ki bokodor tam jong kari nalu ki tiar ba ki jing dro balasna lupa hadu ki jing tho ha ka por pedang bat kiwei kani ke jing thu ka ailat ke bakerpang banwat benya ya kini ki jinglum jingtip ki bakodor ki babun ki kilong ki bakong san ba ban smothu ya ka culture bat ke history ba ruspa jong kari India kasni jong ki jakabu jing tho a ka perthei ka balar khi man lau snam ka panpau ya jing don kam jong ki jakabu jing tho ha ka ba pene pensa ya ka culture ban kintiu ya ka jing nang jing start bat ban penroi ya ka jing kran ha pedeng ki jat ben riu bat ki pateng Kahinyong trap Meghalaya Ex-Services League kakinhun kabakentup yak sipai ki bala syongtad na kejela Meghalaya kala pelong yak kejingelang kabakerpang ha auditorium hall ha marengar ban thau thmai yak kinong yalam jong ka Riboy District Unit na kabenta ka samay turikam jong snem arajar apsan hadu arajar apupra kani kejingelang kabala yasim benta de ki katu kaningut kirangba sipai ki bala syongtad rengkat ban kilong kimi ki bala yaplok ban ki bahieng asem jong ki sipai barim bala hlat no kani kejing pedung ketang thmai ya kinong kit kam bathmai ya kani kejing yalang lapnya da uba shailut simli bat uba bi merchang ki ba mi khmat na ka central body jong ka neutrap Meghalaya Ex-Services League ha kani kejing yalang la jit ya uba es thank you kum president ka Riboy Unit kat ba uba nilen pamba pat la simti ya ka kam general secretary rengkat bat kiwei kinong trei bakong san ha kani ke jingalang kinong yalam ke central body ke la banjur ya baro ki district hakaleng kathan hinyo trep ban penklan ya ke jinga trei lang bat ke jing trei kam jong ke central body ha padang ke jinga kenat halor ke jaka bat ke jing ha kamariang ke bapen slam di project ke bahe ka Meghalaya ki scheme sam jong ke single village water supply scheme ne ka SVWSS kinang step menlong kalat kabala bansyanya na kabenta banyo hinong kendong kini ki scheme sam kidei ki bakhamba menta namar katnat kala banai ya kinong shnong hangde la ban kulo ba kidon ru ki scheme penoy ki babun hendai kani ka multi village water supply scheme katnat kaya kenlu shibun kijing Kato ka khubor ka lakot ka bawan sipi na ka studio yung ka Akashwani Shillong bat sa hindi at pon se so bat ka Akashwani Delhi na kabenta ka khubor haktin hindi bat buot pat sa khubor hakaktin pareng kani kaday ka Akashwani Shillong